ka KGP Assembly ka sedang man rakhi ya ka Women's Week da ka ba ki jasangan thai ka lapelang ya ki program ki ba pe hala ki jong ki balang aga si ba sedang la ya ban play ya ka team ka ba ong to bas kham ya ka ta ka ba phadon dan atli ki sop team ka ban kong kong bas kham ya la ka jingai apreng ki jing kala mat ka ba par ong ka pas nya jong ka jing job un ai kejeng rakhi man ta ka snam ka long ban kan mau boram ya ka jing rap shispa nya pusan snam jong ka jing long kristan imirat naban bali yang ni baka jasang kan thai jong ka balang omkeng kalap long ya kan ka jing sakri ka kwala ot yo nu ki man kan mau ya kan ka jing penbaptis ya kan naban shispa nya pusan snam man chua Celebrating my birth